Kanegade gadu dashin Meghalaya ban ngi pediang so bhai phi baro shaka thup khubom taka jan miet shwaban phash ki khubor ki babnia ngi nya pet chwai ki mat bakong san Nangkiu kari India hakajing pendon kam ya ka artificial intelligence ong Humanitarian rang badu kari Narendra Modi Kop State President kaseng NPP uba Preston Tinsong bakaseng kan job hakibabuan peli ki jaka hake HADC bat JHADC. Ha jingerap kari India arpun riu ton kijing donkam sha Honduras hadian kijing one link shop jong ke Eryong Sara. Bat lapen long ya gijing le niya Mawkynthei hakashnong kadu Ribhoy district. Humanitarian rang badu kari Narendra Modi mentaka sngi ulaong bakari India kalanang kiyo hakaliang kajing pendonkam ya ka bor start kajuk minta ka artificial intelligence. Haba ajing kren syakari haka program Mann Ki Baat lingba ka radio Akashvani Modi ulaong bakinong India kilaya buat rengkat bat ki wei pat kiri ka perthei hakajing pendonkam ya ka artificial intelligence. Ulapen paw ya kajing sngau kemen ba hakajing det ya shim minta jong dangshen haka artificial intelligence Action Summit kebelalong ha Paris kiri ke perthei kila yaro ya ke India halor ka jing nangkiu ha kani kaliang एक और क्षेत्र है जिसमें भारत तेजी से अपनी मजबूत पहचान बना रहा है ये क्षेत्र है एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हाल ही में मैं एआई के एक बड़े सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए पेरिस गया था वहां दुनिया ने इस सेक्टर में भारत की प्रगति की खूब सराहना की हमारे देश के लोग आज एआई का उपयोग किस किस तरह से कर रहे हैं इसके उदाहरण भी हमें देखने को मिल रहे हैं State President kaseng NPP uba Preston Tinsong ulapen paw ya kajing sngau scam baka party NPP kansa job habun jaka habaro artli ke district council ulaong baka party kayo ya kajing kershan nakipat ba hajan baro ki constituency jong ka KHADC bat JHADC ulaben rap ru baki dan katto ka ne ki jaka baka jinga khun kalong ka bakham juat ulakmi lenti baka seng NPP kan sayo ya kajing job na langkerdem lajkro bat nongsken kabahap hapin ursla assembly constituency kumba syupen kenmau na langkerdem lajkro kaseng NPP kalapen yang da persatrai jong ba Preston uba rabok lang Tinsong katba na nongsken pat kaseng kalapen yang de Congress Mary Kharpuri ibadai ru is sitting MDC na katikatan longba ninyo yakin nong yarap jongi kata kabamut hapo ka district council ki MDC ki ban yarap lem ban nang pentulun ban penjana ya ki kam ki jam baro ki badai bat ke jing temu jong sarkar bat kumju ru akbidai kumno ban ai ke jing da ka pura ya kari ya ke jaj penriu bat ka jela meklai baro koi te ka jing angnut jong ni nakaliang jong ka party NPP kalong baladeng yo ya ka jing job ka badon burom Saksi sin pat hakani ka election MDC ka bangin saya nyobot akarap sautrik kalong ba ninang la susu ban syakri khamba ya ka jelam mekla jong ibrok koi langba kini ki lightly ki discussil Kari India kelapha hadu komba arpun riu ton kijing yarap sha Honduras hadian kijing wan link shop jong ka Eryong Sara. Menteri ketenat ki kambari ulaong bakini kijing yarap ki kentup ya ki dawai bat ki tiar ban ai jing yarap ki bakentup ya ki tiar sumar ki glucometers ki oximeters ki gloves ki dawai injection bat tirnia ki jan blanket ki tusok bat ki we kijing donkam. Hagajilla Telangana ki sipai ke Indian Army kilayas no okti lang ban ai jingerap ya ki prangot ki nong trei ki bla sakut haka tunnel jong ka Sri Salam hadoma la penta nagar kulnol kajing ai jingerap kadang ya hado menta
hinin kesengi shibenta na kani ka tunnel ka badang pentrei kala kelem ha ka bariki pongot ki brio kila mensau bat prangot kila sakut hapo kani ka tunnel kentup ya u engineer bakmi ya ka jing pentrei ya ka project ka engineer task force jong ka tanat shipai na Sekandrabad kila poi ha kani ka jaka ban ai jingerap bat pelat em ya ki lanot ki blangat ha kani ka jingjia. Uhe Shipai kari India u Army Chief General Upendra Dwivedi ulami ban let jengo sausngi ya kari France kum shibenta ban penklan ya ka jinga trailang hapadeng kari India bat kari France halor ki kam yadari. Uni uhe Shipai unsa ya kendo ya ki he Shipai kari France la shai kasngi ha ka jingelang kaban salong hales invalides jong ka dong ba Paris. Katrat yadari kalaong bakathong jong kani ka jingya kendo kalong ban pen klan ya ka jingade jong ka Shipai hapadeng kini ki ari. Katrat Shipai duriaw kari kala IT ya ka lieng thma INS Guldar Shaka Maharashtra Tourism Development Corporation ban pen kala ya ka kum ka museum ka baningkong jong kari India kabandon shapo ka duriaw. Kani ka jing pen kala kan kentup ya ka jing pen khuat ya ka lieng bat ban pen khuat ya kinu ki jabo ki bakta ya ka mariang. Kani ka project kan pen kala ya ka lieng sa ka museum hapo kalong ka bakong san. Ha ka ban pen ya ka jing sumar ya ka duriaw ban thaw ya ki lat kamay bat ban kintiw kerdan ya ka ri ha ka biade bat ki kam jungo kai perthei ka ba hapo Kari Israel kalaong bakan nampat pelat yaki palat rius pa ngut ki koidi hari Palestine watla kaladon kajing yakren ban sange no ya kajing yasiat. Menteri dang ba kari Israel u Benjamin Netanyahu ulaong baon penslem shwa ya kajing pelat yakini ki koidi tat hadu baki Hamas ken kular ban pelat imlut ya baro kinong Israel ki ba kilakem bat set bendi. Kani kajing kren ke jong u kalami hadin kajing pelat ya ki hinriu ngut kinong Israel mensengi satjan ken thop ya saungut ki bla sya ra bor haka nyautrik urisau ar hajar ar pulai haka jingwan thombor ki Hamas ya kari Israel. Ya kale niam Mawkynthei kabla jupenlong man lausnem la penlong hari boy district mentakasngi. Hakani ka le niam le rukom la penya de ki riu temen riu san jong ka seng Khasi kme Mawkhar. Ya kani ka jing le niam la rakhe man lausnem hakasngi ublei bakhat do jong banai rimpang. Hakani ka sngi la ya don lang do uba don box star kur kalang ubalong riu temen riu san jong ka seng Khasi kme upa majuni siem usiem ka marngar siem sat bat ki wei. Langit baki mau ki pen ya kadur kemi kaban yada bat sumar ya kinong shong shnong jong karat na kino ki jing snew. Ti kani ke jutang hakpor ke jutang mendai badang hok ka persei dang lung kaski dang jam panai dang krim breu shum kamnen. Te por mendai ki breu andai baki dang yang ke dang hak hok sisur ti kimju yap kimju thang kimju te por mandai habai la dei ka por ban yam bala don la dei la ka por ka ya ba kun yap kindu no na kan persei la kam sim tiki kelamau no ya kan kamu penting kin kun kami rat kami eat ka jongi ngiyo jing minta shipun gi na kan mau namar bangi kin kun ka blay ka jongi ngila don ka sakhiro ki don kilong kami ki pamiyo ya ki kon kila awan ban terpat ban terpon hang le ban wan tuwai kila don ki bala eat ki jing ka sharo bagi ai supa ya kan kami eat ka jongi Ka District Hub for Empowerment of Women, Department of Social Welfare, bat ka Ribhoy District Cricket Association, kila penlong ya ka jingjit ya kinong ya kai cricket batbit, hak Ribhoy Cricket Academy nongkra, ban play lat bat itho ya ki kena kenthei ki batbit, hak jing ya kai cricket, hak than Ribhoy. Hak de ka sngi lawan ya shimmenta komba saupu arngut ki kena kenthei na keleng ka than ki basngau tanat ban ya kai cricket. Kathong jong kane ka jing penlong ya kane ka jing jit kalong ban kintiw ya kinong ya kai cricket kintei bat ban pen kup bor ya ki khun samla kintei hakathan Ribhoy. Skam bana kibiki saupu arngut
kibun ki player ki ban mi na ka banta ban represent ya ka state na kwaro ban ai kulay ki kimi pa ki balaya support kat ni ki kun nyar ban sem kum hang ni hapo ri boy ban i ki kimi pa ki ba kat sabangi le ki talent han ki yo i ba ki kimi ki pa ki ki ba pensulur ki ba ki wan ban support ki kun hadu hapo madan ka election kalakut ladep ru ban tep iki vote bat minta ka basa ka long tang ban pej mano balong kinong job habaro artli kata HADC bat GHADC lakan don ka jing yo bun pat lane jing duna jong ki seng mano ki ban thaw ya ka ken hon senrop bat ki seng ayu ki ban senrop kini baro ki long ki jing kali ki bangin sa yo jubab la shai ka sngi ka DD News Meghalaya kan wan lam shapi ya ka jing tip babnia shapang ka result bat ka jing bishar bania de ki riu shampang na ki ken hon bat ki seng san hima ba pher hang ne kan don ka jing pen bana pat ba ka ban sa pen i live broadcast la shai ka sngi na do ka por khandai beje men step tongin ya sngap lang ya ka jing ya kren ka ba kerpang bat ki riu shampang ringkat bat ki katu kat ni ki kerteng ki ba pau bha ha ka rinsan jong ka politics ngin yo ru ban sngap thu ya ki khubor ki ban sapin poi shangi na ki nong ai khubor ki jongi ki ba don ha ki jaka nyo vote perlok ngade martin nong klau ban report live ya ke jing nyo vote jong ka election NBC Shaki Autonomous District Council na po ISPT ke ban salong ka up south rank mentap na rempang aja rapsan na banta ke DD News Meghalaya. This is Paul Lamare reporting live from Juai for ADC election 2025 for DD News Meghalaya. Ada Cornelius lalu nge-report live ngariboy district halor kene election Shaka Autonomous District Council election arajar option na kabenta DD News Meghalaya. Abbat kami ya ka live coverage jong ka result ADC election arhajar arposan agas nginingkong arposau terik rempang ado kapor ndai beje min step kerpang hak YouTube channel ki jongi kata hak DD News Meghalaya DD Meghalaya official pila ru ban pet ka ha TV ki jongi mentangin ya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha tura ka jing kriat kalong khat nyau degree Celsius bar ka jing shit kalong arpusau degree Celsius ka jing sngam ka hau mata ka si kalong nyop khandai na ka shispa haba phai pa chakanong ba shilong ka jing kriat kalong khandai point khandai degree Celsius bar ka jing shit kalong khat khandai point sau degree Celsius ka jing sngam ka hau mata ka si kalong khandai pupra na ka shispa ka jing hap slap kalong pra point sau millimeters Kadba hajawai pat kajing kriat kalong kat way degree Celsius, bat kajing shit kalong kat pra degree Celsius. Kajing sngam ka hau mata ka sngi kalong henriu pusau na ka shispa. Kala bandon kajing hap slap ka ba malumala hakikat tu kaniki jaka hatura shalong bat jawai. Shwaban poi syaka bakut jong ka tup kubor nganya pet biang sa shisien kimat bakongsan. Nangkiu kari India hakajing pendankam ya ka artificial intelligence ong menteri rang badu kari Narendra Modi. Kop state president keseng NPP ubak Preston Tinsong bakasengkan job hakibabun teli ki jaka HADC bat JHADC. Ha jing Arab kari India arpun riu ton gijing don kam sha Honduras hadin gijing wan link shop jong ka eryong Sara. Badla penlong ye gijing le nya Mawkynthei hakashnong kadu Ribhoy district. Te parlok katungi lapoy sya kabakut jong ka thup kubor jungi mentaga janmiet haduk beng de syambiang bat pi la syai kesngi kebelai pi baro.